Kawan ko para hakanika sngi nginya keren pat ngia pej ya kacing im jongi iwe kat kum ka yit kemi jong ajin thok bakoi ani ka Bible ta ka sngi wan sapi lamba kitab Genesis long ka ba laipo pra but hit kat kendai sipau Henry u onan utip ba ki kun ki kti kin omlong ki jong u te kumta haba olaya shong batka ola pensep ya lau sembai yo ka ai kun ya u henmen jong u kata ka ba ulale kala pensngosi ya utrai bat ula penyap ya uru komen ko para kani gede ki jingjia chapang ikun jong ujuda Ujuda ya ukun ubani kong jong u her ula penyo ya ka kurim ke pakerteng ka tamar re une siem layok kun ula yap no kumta kumba long kar kom im jong ki ha kitu kipor balada men u yap klem ai kun kam tame te upara udai panesyong ka kurim dan ka tengah jong henmen ban ai kun nak ban tau henmen nak ban tai la dehi te uni uher ulayap namar ki kambo man jong uhi kum ka jing ong ka jing thok ba khoi te u onan balong para jong uher te kat kum ka dustur jong ki ula dei ban sim tengah ya ka tengah jong henmen bat ula lek kumta Tabang ya sengau kumno ya sengau ba kenang ba unum ai kun ya lau henmen namar ba kerteng kanam de ke jengu kerteng ba halor jong ki kun ke de jong henmen kam de jong u onan te kenang ba num ai nam ai kerteng pensa nam pensa kerteng ya lau henmen u her te haba ulai syong bat katamar te ya sumbai ula hang ni la thokum no ula pensep ya ula sumbai komen ko para ha gini kisngi kini ki judging le ki long kumba ublei ula penyap hang ni ya une u onan kini ka pop ru kede ka pop penyap kini ka pop kede ka pop kani ka jing pen le no sumbai kede ka pop ka barang persya ya hukum kebesan ke ong wat om penyap dan markata ibun kibriu kibahala kenrei bha yani ki kam auria pat ki kam kum kini kibale don wat kibale ru apreng kibahala yo ya kasakan mencing tiu kurim kene gede ke pop bayap to ngin om ya le syuk kum kini ki jajing le bun kibriu kibaong kiba hikai wat haki school ru hana kene ke longkum katu kupangi ong hakap hareng masturbation kede ke jimplan sembai mar ublei ula thau ya usenrang ba de kentei ba kin dup nang kha kin dup nang roi takaba ki pendep pura ya ka jinglong ka wei ka met jongki utenga bat ka tengah kiba layalong kumta hadin ba kila yo ke jing menjur jong blei bat jong kebalang bat jong kiba hing hasem bat jong ka imlang kesalang kiba saki ya kata ke jing asno jinglong ka wei jong ki kelam ta pen sep yo sembai de don kiba kwa ban ki ong banom yok kun de kile akan de kerukom kelam da poi perkat ki long kinong penyap breu dan markata kani kede ke jingle ka bom day pat ka bom long pat ka bom man des ngau bha barok khoi kitu ki pompat jutip bakani kalong ka pop bayap ka pop pen ken ya ka hukum ka pasan to ngin ya kala ka bomut no to ngin le chau blei lamba ka sakramen jing phla don ru ki breu ki ba kalam da don kanu ka jing ma ya ka jing kwa jing khia jongki ki punan kam kum ya ki kondom seru ne kino ki tiar ki pakhang lat ban armet kini ber khoi ki de ki pop penyap den mar kata
to ngin om ya lek syuk kum yakini to ngin ya ko ngu ya ublei ula ai ya kamet jengi banong ki ba seiso om ki balengki namar kata to ngin ko ngu ya ublei but oi dak jing start ide ban ko ngu ya ublei ladang ngi kwa ban penon kam ya ke jing penjalan kun ngim dei ban lek da kino ki balong ki bom dei namar kata to ngin lek ngin wat ya kelenti ke badai oi ban kha kun man kasnem kalong ke bajenjar re don ru ki wei pat ki kom ban le hakata karukom ban penon kam ya ka ke ba ublei ulabu hakimet ki jongi ban penjalan ya ki kun klem dale pop namar kata to wat ya kita kirkom bale hakata karukom ban nom le pop da ka ba pelek no ya ki sembai nangta ngi pe chu ya ke jingjia ha kitab Exodus ki don ru ki breu ki ba penyap kun kene di penyap sembai don ru ki ba penyap kun ki la armet andrei ki nomor ba bun ki daw let's say kim kwa ban kha kun kim kwa ban don kun ki kwa ban da ya ka jing le ran ya jing kham ran ka yin ka sem ka kur ka jaj ne kim kwa ban don kham tam kham bun sin uday ushenrang bom kwa ban don ka jing kit kli pen bor ya kan thei ya uba ulai syong pen armet ya ka ban pen hap kun ban pen nyap ya tu kun hapo ka po dei to ngin put ya kenuksa jong kitu ki kan thei nong pen kha kun jong ki Hebrew haba ki ladon hari Egypt bangi pule yakine ha ka kitab Exodus long ka bani kong ki dikot ki ba khatsan terter hadu bakut ki ba kidon kitu ki nong pen khakun ya ki ba u paro ula ai hukum bala dei ki kun sindang bakin penyap henrei kini ki kenthei ki arngut mo ki ba lapan kha ya ki kun ki la long ki ba ting burom ya ublei te kumta ki la lek kumno ki la ong ban penlat ya ledek ong kumno ke khat ke ba khat khandai kong de namar ba ki kenthe Hebrew kim long kum ki kenthe Egypt ki long ki ba shaj ba ko bat ki jukha shwa ban wan kanong pen kha te la thok kumno kumta ublei ulale sbun ya kinong pen kha kun ki paj ba pat ki lanang roy bat ki lanang khlan sibun namar ba ki nang pen kha kun ki la ting buram ya ublei ula ai ka long yeng ka long sem ya ki de kumta kane ka dei ka ba mangi iwe pa iwe ngi di ban le ya kum kine ki jingle ki kom im ki jongi bo ublei usngopa to kini ki artili ki banta jong jing tha ba khoi mata ka singi ken ya rab ngi ban kiar na ki pop to try and kur khu yang iwe pa iwe en yo ra yo Jesus Christ